Kohimen kopera bayit baro hautrai Jesus Christ. Mindakasngi ngipoi shagasngi kabakadu janga tayo Pascha. Octave of Pascha. But mindakasngi kalonguru kasngi ha kabangi kinmau burom kerpang ya kamaria teisoti. Kamaria teisoti kalonga kami jong ujisu. Namarba kamaria teisoti kalonga kami jong ujisu. Kalonguru ka kami jongga jingisne jimble. Namar ujisu ulong ukun jongka bad ulong ka jingisne jimble. Teka balang ka kain kordor kamaria teisoti kum kamari jongga kemari ka kami jongga jingisne jimble. Bade upaba kuit pa Francis wala kindiu kamaria teisoti ha kane ka jinglong kalong ka kami jongga jingisne jimble. Namar kamaria teisoti kadon jingyade kabajan badu jisu balonga divine mercy. Badminda kasni kadbang ilas ngap na kane ka jimpule ngiyos ngo ya ka jingtrang jongga Maria Magdalena. Banyo i ya jisu badban pinpriang ya ka kubor kabakalayo mad haka jingim janga. Omdon kano ka bor bakangla dia ka ban pinpriang ya ka jingir jongu Chris balamipa. Bad ngiyos ngoro haka ju ka por ujisu umaham tinge ya ki apostol jongu namar kim shimlange. Ujisu ula kendu ya ki bale pitolot katne what hadin ba pila yosno ya ka kubor janga jemme pat what hadin ka to katnongot kila yo iyo jisu bala me pat bale pimnge kane kalonga jinge jongiru bonsin ha ka jingem jongi ha kane ka parte ka bamenda don buon gibryo bam tre bange hau jisu don buon gibryo ki kentai ya jisu don buon gibryo bam tre ban yalap ya jisu don bon gibrio bam tre ben yang saki naga benda jongu jisu kane kalongka jinglong jongane ka juk henry jisu ula kentu yaki apostol bakide ben yalap ya jisu satala ka parte bad ni yosnoru naka kam jongi apostol nadu kapor bakila yopediang yaka jinkendu na jisu kim shimla kinrandin kilayai shakaman kilayai penberiang ya ka kubor siapangu jisu wad haba ka Sanhedrin ya ki bahalor jong ka niamju kila kangsbak ya ki apostol bakimde ban kran siapangu jisu kila rai maki bakinom sange ban yalap ya jisu haba ka perte kila teng mana mahet maham tenge ya ki banum yalap kila rai maki hala ka mensiam nginom sange banyalap yaw jisu nginom sange banyang sakina ka bendaw jisu nginyay beteng ban penberiang ya ka kubor kane kalong ka arbenta jongga jingim jongiru lese kala bandon hapo jompi pikum ki kon samla bon ki daw ka bakang yepi banyang saki yaw jisu lese pila bandon bon ka bor saudong jompi kabak kendu yapi ne pinting yapi ban ong iyang nagabentaw jisu henry kade bandon ka jinglong ka po jompi ka jingtrang ka po jompi ban yang saki nagabentaw jisu hamalle ki jaka kamdame piki kun samla ha ka jingim jompi pidon bun ki jingyale pidon bun ke lat ke lindi ban yalap yaw jisu kumjuru ngiki longkomi longgopa ngidon kalat kalindi kaba ujisu terwa hangi ben penberiang yau haki jaka ki buryu kim sautana ngide ben ra ya ujisu ngide ben kindiu ya ujisu minta kasngi khadba ngikin mau kerpang ya upa bakoin hakane kasngi late on tap yawu ngidon kham ben kin mau kumno upa bakoit po Francis ula kindiu burom ya ujisu shimla teng kende atru habau layo i
ki brio ne ki nong sen shar jongi ri ba per ba khang yaw jisu ne khang ya ke jingis ne jongo jisu ne yang persya ke jingit ke jongo jisu ule yang marwe shimet but baro ke perte ne ke social media la kinnos new yawu shimlati namar ba ula long kum ki apostol balayom ma dia jisu ha ke jingim jongo but ule yang scam naga bendau jisu ula penbriang ya ke kubor jongo jisu Wacha kibrio bam tre ben pediang yawu nakata kadau upa Francis ulong uba bakrau ha ka perthe menda baro kibrio ki kransha pang jongu baro kibrio wadi ki nong shun jonguru ki stang bandong ulong upa bakuit uba krau bala isisha ya ka perthe baro kawai ulong uba isisha ya ka jait ben ri baro kawai kibrio ki stang ban pala suki pasuki ba une upa bakuit ulong uri kui shisha namar ka jingim kaba ula tang kawai ka daw shimla tiing banyang nagabenda ukris kino kibrio bam tiing banyang nagabenda ukris un kindiu yaki lada de ki samla lada de ki longgupa lada de mangi ki riniam lada ngim kinrandin lada ngim snow larain banyalap yaw jisu ujisu un kindiu ya kita ke jinglong jongi ko himmen ko para ngidon kamben kindiu burom ya ujisu hamal ke binda jonga jingem jongi haki kam ki jam jongi haka pule ka putti jongi hapadengi paralok jongi hapadengi para jor jongi hapadengi marjan marpa jongi baro ngide ben kindiu burom ya ujisu ngayos no menin siapa kawai ke sister kabadang kran siapa ngupa bakuit po Francis kata ke sister kalong ka ba paid ya ka dining hall jong upa bakuit kala don ka kameram ban paid ya ka bam ga di jong upa bakuit bad haba terwa ya upa bakuit kano ka jimbam kerpang un cleaning kong kiwei pat ki don nem ka ju ka jimpang ne piai tang ianga kane ka jimpang kerpang barabo rupet ya kiwei barabo rus ngaulem ya kiwei lada don mano ai kano ka jingit kerpang ya upet kato de tang nagabinda jonga ne ki veru ki don ne em ya kaju ka bam gadi ne ka jingit ulong ro ba duwai hakamat bon ki jinge sisintai sister lakli ya paba kuit pa Francis ko upaba kuit haba pia kendo bon ki jinge kumne pile kumna uong ngashu duwai habang adon jinge bad uong habang duwai kine ki jingkaren khana jongi brio kam kata shu yanga namar nga aiti habu jisu bad uladon ka jingit ka ba palat ya ka Maria teisoti na ka ta ka daw ladha pi ward ya ka jingtip na ka social media upa bakuit pa Francis uyaid persya ya ka dustur bantep ya ki pa bakuit ha ka St. Peter's Basilica ula ong de bantep ya nga ha ka Mary Major Basilica Rome ula jid ya ka Basilica jonka Maria Teisoti Maria Maggiore badula ong watnum tep yanga hakano ka burom tep yanga hakamadan bad to ya ka kerteng jonga Francisco watnum to eye palat yakata kanero ka penishai kadar hadu katno uniu pop Francis ulong ubas ngeverit mensiam shimla dawa burom ulakwa ban penya rendi ya ka jingim jongo batki ripaid ba watnum kindiu yanga palat ya ka badawa ya ki paid ba kane kalong ka jingang nur jongo pop Francis badula toro ya kane haka mon jongo baro kin bud ya kane badula ula ushait ong barabor watnum perlo chibun ka pisa naga benda ka jinglate on tap kabas no lingo kalong ula tung uway uburiyo
ban peit ia ka jinglut jingsep jangga late on tap don way benefactor kata kamot way paralog jangu ula shimdi kabamot wat haba uyapru umkwa ban kata ya kaspa jangga bala umkwa ban kata wat kindiat kaspa kapeu bashim nakawatikan nakabenda ka jinglate on tap ushait yo ya katulop kumba laipo Henry hajar euro kabamot kalong kabaheba Henry shimla pediang ya katulop shimla pediang ya katulop ula ong kata katulop pipindon kam nagabenda ki baduk but don bank account don kindiat pisaru haka bank account ki ong hana tang shispa euro eye don hakakti jongu shispa euro kabamut katkum gajingken jongi kindai hajar something tang kane kadon hakakti jongu kabamut uni uppa bakwit wat lada udon bon ki lat ki lendi ballong rispa ban im yaka jings ngau ba jongane ka porte ulajit yaka jinglong duk haka jingem shimet badula pinbriang ru yaka jingid uble bad ka jingis ne jung uble klem dawa burom na ki brio haba bon ki bishop bad ki brio ki jid ya ki kali kaba kam he bad kaba remdor ulajit yaka ford kaba thador kali kaba ford kaba thador ban le jingle kane baro ka peni shai kadar hadu katno ula eat iya ka met bamayan jungu kris hadu katno ula kudup iya ka jingid u kris bat ka jinglong duk ko himen ko para ngi baro ngi yang saki naga benda uway urikuit bakarao jangga balang ubala im hapadeng jangi ubala peni ya ka nuksa jangi ubala kindu yangi kumno ngila ban yard ya ka lindi bahok bad bakuin ngi don kam ben duai ba mangiru ngi niyo jingae ngi de ben duai aside lemba jongu po Francis namar ngitikana kawai ka sungi ngi niyo sngo ba ka balang kan kindi burom haka jinglong rikoid ban ngi duai lemba jongu namar ula im ya ka jingim barikoid warlada ba udon bon ge jingele na bon jait ki brio na bon ge jahit kim social media bakinos new yawu ulalong ubajai jai kalampai katin yano haba wan ga jingyale haba wan ga jingsha kinno ngide bandon ga mensiam ban pediang ya kane baro kumba pediang yaw jisu na kata ka daw ka parte minda ka ong upaba koit po Francis ulong Chris balai second Christ third Christ, first Christ u Jisu, second Christ u Francis Assisi bakuin, third Christ ulang u Francis Assisi na u Pope Francis namar ka nuksa jingim omday ba ulang namar ka jingkot janga ba jumpi kalong bangin ia serim u Chris baro mangi ngideben ia serim u Chris pi baro be ngap yanga pi ki ba shong hakama janga piru pidon kaneka pali hakama jambi banlong gi kristan kabamod ni asirim ya kris pide banlong u kris basau basan hindrio shispa shi hajar u kris shi hajar teman gi jaka habangi late ngilong kris na marka jinglong jami endalayap ki brikin ong une ulong ne kane kalong u kris bashipo hajar u kris shila kane kalong ga jingkon lada ki brio ki myo i ya ka jinglong u kris ka po jongi kadon jingduna eye hangi lada ki brio kim yo i ya ka jinglong u kris ka po jongi ngimpat im ya ka jinglong kristan ko himmen ko para hagane ga sungi kadbangi reke ya ka tayo paska kadbangi reke ka sungi burom janga maria kimi janga jingis ne jimble kadbangi pinkre nagabenda ka sungi burom janga jingis ne jimle nginang duai pamangiru nginyo ya ka jinglong u krisa ka jingim jongi banginum kinran din haba kawan
terwa hangi ya kalat kalendi banyan sakhi jisu banginum kentai ya jisu naga jingin iduai naga binda ka naga jingai jisu ba in karku kardo yangi pensle yangi pamangi baro nginian sakhi naga binda jame kamda me ha kaniga sngi khadba ka prathe baro ka pen khre naga binda ka late on tap ya upa bakuit Pope Francis iduai bang mangiru nginia mensiam kumba Pope Francis aka jingim chong en yaro ya utrai Jesus Christ